วัดลากาจิงเยเกรนเป็นบิดปูดฮับเรียงกาเมฆาลยาบัดอาซัมกาดังยะชิกมัดบัดฮัลโลร์กับบล็อกวันบัดบล็อกตูอมปฏิบลากันฮับชาเมฆาลยาเนชาอาซัมนามาร์กาจิงเกรนกาดังยาฮันเรย์อุมันตรีรังบะกาอาซัมอุฮิมันตาบิสวาสารมาอุเลดเป็นบนาบากาสอร์การอาซัมkan sasi maupun no kat kum kan notification ka sarkar Assam kalapan mi hag khat hanyo tarik unai wing khat khandai spa san phewai ban pentikna ba ka block 1 block 2 kinhap bit ha west karbi anglong hapo uput usam ka karbi anglong autonomous council KAAC u himanta ulapan mana ba yakani ka jingyalang bat kiseng jongki pat karbi kabalalong ha kasngi sajjan hadin ka jingjia umsnam badang shen ha tapat hajan lapangap kabalawan ra ya ka jingdo ya kawai ka mensimbreu o menteri rangba ka jela Assam ulapantip ba ka sarkar jela kan sashim ya kilat jingyada kibaklan bat ka jingthe ya ki kam panroi hatapa ba kanthop ya ka jingbo ya ka batalion kam ba shirta kaban a jingyada ha kane kathan owai ubreu na tapat ba kerteng o riwel timung ba saupusan snem ulayap ha ka jingklumar kabalaje hapdeng kipat karbi bat kipat penar kasnong lapangap dangshen kani ka jingjia kalajia ha kapor ba kipat nong shongshnong ka lapangap kidang lit ot kaba shalangkha hapdeng ka jingpahara kipulit hanrei ka kanhun kipat karbi kilawan mi kansan ban penthut kabalam sha ka jingyesho bat boy sha ka jingyap breu ka jingkolar umentri rangba ka Assam kalawan kum ka jawab ya kador khas bala IT daki babun kiseng kisamla pule karbi u menteri rangba ulpen bana ya shibun kilat jingyada da ka jingmo banwan rapat ya ka jingsuk bat pentikna ya ka bha kamet jong kinong shong hakani ka than khaput ka bajur ka jingya kan at kum shibanta na ka jingkular u himanta ulaong ba ka sarkar kan sabuno ya ka batalion kam ka bashirta ha ka shnong tapat lapangap ban penklan ya kilat jingyada ka longying u oriwal timung kayo ka song pisa ka bashi pheulak bat ka kam sarkar hapo ka karbi anglong autonomous council KAAC nalor ki lat jingyada u himanta uluban menaru ya ki senjam ban penklan ya ki lat ajing sumar ki pule dangli bat ki jingtei ha kisnong kaput ulakularu ba unsalehi dalade syata pa lapangap ha unai wing ban pethu ya ka jinglong jingman ha kane kisnong